the government gadi ban ai gi jing shakari ya gamon gi jok ba mo kamde ban silang khamang nama government kamde na kabanta ban banong kadaw na kabanta banon ra ita gi jing violate jong song suk song sai dengan sutu ngangit scam ba government idon bon ki parti gi ba alai bani government di ban sim kita gi jimut pekat ba ka ba khong sosi kalau ba kan ban sim decision boleh kim sim na korsa ada pimbo le menga kum lokal mali boros kata boleh kim pediak le makasih gi ba sim decision haso ban sim decision kamangal ngala bandon kiki gi bana bana jimut Udukot ke yeng dor barthauan ke Megalia uba Adelbert nongrum mentagasngi ula knyum persya eka sorkar MDA ke ba amsyam lakan thup iki wipat ki MLA hak komiti ban penkendria ikitu ki basyong basa hal maulong hat shilong uba nongrum ula keno bakadan AA shalendat baka sorkar kalale kumni namar baka MLA election kalajan apan keren haso ban penpau bagani ka kentin relocation ban penkria ya kini ki perlok turun hati jaga wat ada kedai ke area ke ba hak konsumsi johan dengan compromise kemau lalu ki por election bade por election menang wan ru markei ke ba ngidong kam kum ki nom ikmat ka lomban wan ra ya kata jing suk ke song sain bat ki we ki bar jala ki bran hani ka ri jungi kim dei ban le try kle bat na smo ban perken mau government of the day kam dei bahkan cupan soba yanu nak bantah kerja kuat borong jong kamala di nak bantah kerja penkre yang next election berkani ke decision ke basim hakaban penkre ya kini ki harajan nanti jaka ke basulingo kalong ba kata ke kentin relocation ke ban relocate de ban relocate ke mangla keren bahasa ini ke baslang badi ban relocate de ban penkre tang ya ki government employees nomor kini ki de ki bawan lamba la instruct ki la authorize ki lamba ki department repair ki por ki balik lalu ki bon senam balik ti habala bo yaki hangtai lamba ki department lapha yaki ru dong kam relocate segi respective government quarters ki bolong ki department concern ki jongki kata kadi gawai ka ba clear ka bang nang community wala dang ni ka government ka ba la sideline yang ai bon ki banta jongki issue khamtam gi badai barkani ka constituency ki jonga ka ba solingo kalong don't you shall that there must be something hidden agenda kabaradu ko baslang ki klem include lanya banong kumu dokot jong ni ka HLC kabala yalam dai deputy chief minister kibana sulingo kani gadi ki ka ba penhun da kata condition da ka kendon ka ba kibu kini harijan banong ba babaro ki laispa so for settlers ki basong basa ante ki di banyo da ka wai pa ka jaka ka ba ki demand manta ban bu khmat ka government ka ba khawpot ka government ka ba gem soft government bagi orang bah ban bu iki po European vote la rangi phai tang ya ka jaga khane po non khane ka non khane ka non European kabri ka scheduled area rangi phai tang ka dor ka riet jongkar lai hajar kala banong lai hajar square feet le chate li ko masuk kala pun mrio jar nei ka government kan yo terpisah pai ba jong jala ki masuk tu baka NPP headed by NPP this present government kadai ban shim ka blame bar kadai ban mat du ya punishment namare ka border ru ladi ya kani ka pedeng joni ka sor ru matala ya kani ka harijan ka ba nitip ya ti ka thami molong ka song ni parlo harijan ila thmu ya ka bande ani galanti ka bangam tip ndai jingsha ka jing thmu kalong good intention na ka banta ban develop iti ki area na ka ban di conscious ya ka shalom but mata south nam tam kadai ka NPP government headed by NPP but kibai ru berana pok NPP ki ban syam na ka blame kan lo jing suffer ki ba bri congestion tanah kada ki bargit ki khanglti banya naida kan ka issue ru paken weng ka bargit kemla naida paken syam fikir kemla ti ka ba solingo paken sya bargit haki bar jala kadi bomla ban pediang kadi highly objectionable highly questionable but nga ko ampu chkli we to deputy chief minister kai kata ka NPP government kai kata ka NPP party ba headed do chief minister begini try kli balik ni ka khando siap kadai mo jong NPP once upon a time ako apan pau bakani ka land all belong to the people the Denmark jing dong kam ni aisha government kanumla bakan le business nani kanumla bakan su bargain ta collection plate part future generation kemudian ni harjan kin perkhat yang ta future generation ki khon ki joki ni ha perkhat ta future generation joki khon ki jongi sei kalau we joki khon ki jongi ka jaga ka puta lagade border lagade ha sorru land is life inumla ben leka inumla ban bargain barkani ke japan rio ko ban yang teli aku menika por ha ko banginu mainat ini government ke present government
kabala support dari babon ba ki parti bakir di bersim ke blame bangasngo ba ya kani di ban scrap bamdai ban entertain kim don hop bakin bu jing dawa habarai kren no basai bakitu ibadai ban relocate kidai tangki batrai bakta kum ki government employee bat ki ba sa ki weipat ki badai ki illegal settler ki di ban shubai bai chu ai ban por evict bai yaki la kadai stio na RTO na sipanai kata kadai ka gods ka ba government kidai penpa